Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ka Hynñiewtrep Ethnic National Movement Ri Bhoi District ka la rai ban ai ka jingkyrshan ba pura halor ka jingïakhih ki nongñiah kali kamai. Hynrei ha kawei pat ka liang ki la ther tyngeh ïa ka sorkar jylla namar wat haba ka jingïakhih ka la ïaid la jan shi taïew bad kaba la wanrah jingeh ïa ki paid nongleit nongwan, pynban ka sorkar ka la shu sngap jar jar bad kam ïakren shisha halor ka jingeh u paid ba bun balang ïa ka jingeh ba ki nongñiah kali kamai ki ïakynduh bad halor katei ka jingïakhih. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Pateng Marsing, President ka HANM Ri Bhoi District, u la ong ba ka seng ka sngewkhia halor ka jingkuman ka sorkar jylla namar ha kane ka jingsangeh kamai ki kali kamai paidbah ban dawa pynhiar ïa ka dor jong ka umphniang diesel bad petrol, hynrei ka sorkar jylla ka shu pynbieit kai da kaba pynhiar dor tang 2 tyngka. Liang jong ngi ka seng HANM Ri Bhoi District, ngi wan ha kane ka sngi ban pynpaw sha ki paidbah bad ban pynpaw ka jingkyrshan sha kine ki driver bad kine ki nongshong ïew halor kane ka jingïakhih ka jong ki, halor ka nongrim ba ka jingkiew dor jong ka petrol bad ka diesel. Na ka liang ka seng ruh ngi sngewkhia halor ka jingkuman jong ka sorkar ba mynta la shi taïew tam kine ki la ïakhih, hynrei ka sorkar kam shym patiaw ei ei. Hynrei da kaba ki shu pynhiar tang 2 tyngka. Kata na ka liang ka seng ruh ngim lah ban pdiang namar ngi ïohi ïa ka jingeh jong kine ki driver truck bad ki nongshong ïew, lada ki driver local bad ki nongshong ïew, lada ka sorkar kam pynhiar mardor ïa kane ka petrol bad ka diesel. Na ka liang ka seng ruh ngi la long kiba kloi ban mih sha madan ban dawa na ka sorkar ba ka dei ban pynhiar noh mardor, namar kane ngi ïohi na ka liang ka seng ka ktah shisha ïa baroh u paidbah. Ym tang ïa kine ki driver bad ki nongshong ïew, hynrei ngi ïohi ba ki ïew ki hat kim don shuh kumba ju long mynshuwa namar ka jingsangeh treikam jong kine ki driver local. Te ka wanrah ka jingeh ïa u paidbah, khamtam ha kine ki por bun u paidbah nongrep u ban die ïa ki jhur ki jong ki. Hynrei ha kum kane ka por kaba ym don ka kali kamai, ki la shu sap ei noh kine ki jhur ki jong ki, kim lah ban die. Dei na kata ka daw ngi ïohi shisha ïa ka jingeh jong u paidbah bad na ka liang ka seng ngi mih shakhmat ban kyrshan ïa kine ki driver kiba ïakhih bad ki nongshong ïew. Bad na ka liang ka seng nangne shakhmat ngin dang ai ka jingkyrshan kaba pura ba lada ka sorkar kam patiaw, kam sngap ïa kane ka jingdawa kine ki driver bad ki nongshong ïew, na ka liang ka seng ruh ngi la long kiba ready ban mih sha madan ban ïakhun ïa ka jingeh jong u paidbah. Namar ngi ïohi shisha ha kine ki sngi ba mynta kat dang mih ki sngi ki jingsniew ki la dang mih. Ka hiran ka la dang mih ha kane ka state ka jong ngi, hynrei ka sorkar ka la dei ban pyrkhat ïa u duk u suk, ïa u kup shiliang, ïa u sem shiliang. Namar lada u paidbah um don, ka sorkar kan mih naei? Namar dei ki paidbah kiba jied ïa ki MLA, ïa ki minister, ki la dei ban sngewthuh ïa kaei kaba u paidbah u dawa kum ha kane ka por, kum ban shu ong noh ba ka sur u paidbah dei ka sur U Blei. Ko sorkar ba don burom, burom ïa ka sur jong u paidbah bad ai ïa kaei kaba ki dawa, namar ba ki dawa ïa ka hok ka jong ki.